I'm not a shop person. Just अभी घूमने के लिए just आया है. घूमना मना है, आपको पता है 5 बजे बंद है, लॉकडाउन है, आपको पता है लॉकडाउन के बारे में, तो कोऑपरेट करना चाहिए था मैं आपको। कोऑपरेट कर रहे हैं सर. एक्चुअली क्या हुआ है, थोड़ा दिन भर बैठा है, थोड़ा जस्ट घूमने के लिए, सिंगल तो घूम रहा है. Watla ka sorkar ka perking bat penjari dagi kendon ain baper banyada na ka kelam COVID-19 bun nagi pai ba kila ko ngu ban syong hayeng hadin ka jingtip ba kaladon hapo ka jelah bat ki babun hi kiami tang ha ki por ki badon kam e Henry Watla ka taru kidang don pat ki pai ba ki bom su nyeu ki bami sya ki surok ki lenti ki singkin ban pensung bhai la kamet klem perkhat chu ya ki wepat kata bun hi ki bami ha kene ka janmit kabangilap kidai ki bami tang ha ka kamkai tang na ka banta ban thit biri thit secret bat kham tam e ya ka jingdi ka basniu ka kiat hoj sibenta kamdei babishar yeno Henry kum ka jing tip lang habaya shong di kiat kumne omla ban tip mano na pedeng jong kito ke baya di lang lese kidon une khunyang jingpang ubala ban pensapriang lengba jongphi onda pila poi haying shaki khun ki khti jongphi bad shaki beij bathon jongphi kumta ko parlok boro to hosiar badi aisha shitom Shipor ya kijing betha jong sorkar. Antit biri, dang si teng you. bilor, Bilar. Kiat di. ket li. सरकार कला बो ikapor pe mta pia shong room dan ka social distance ka सरकार कला ikai bane ka social distance Kitip jumut you. Lockdown kitip jumut you. Thì cái tay ngọt biri kan khang daga sokai rong ni sekarang. Pusat. te beli pi position nong po kan nepor la de por kan Berdiri sih, berdiri berdiri tu. Lahir bersisir lahaj. Kagin berdiri tu kuat berdiri kuai. sama jelak kang to pak Om terus be, mau ne terus kelau dah. Awal lengkas, nak terem. em pite bang pang ka lockdown kan ka jing khang jong सरकार pite bam la kat no menta kala ka jing khang Tidak. pin tip re kat no ru la khang Om terus jenggu dengan Ajui dan tang kindia te plate lenti ka dan tu na do hamsia na mesti peladin pelai pak lamar pak ladin ka lockdown ba pi mana peni ka to kayak gitu peni ba ini kayak gitu Dengan tiat nanti. nang no pi tiet kan ka saw ka sian mo pi menta pe pi dia kini kiat Der bini nak. em sana bisa bisa pi Aneh. Kimurai ini ba ngai imta Der ya bumon. kiwan sitkian na ba mengabu kali dia ya mencapai Awan nanti. tukar rai Kani kalong ba ni kwa ban long ba kamtam kani ka ni COVID-19 mentau la poi apa ka jala jangi te konta ka ni dan ka shifting yo don mano mo ki ba don ni jingpang ba ki wandrung support sunong jangi nama ba para mangir ngi mala isani ate ma ini Jepang udah bang ngemla ban i ngemla sania ka ni ko por ka dong ibu ini gigit ban penduna ya ka jingwan rung jeng gibru sport senang buat bumi du kumju ngi da bu da ki kendon ka kum ki kendon an bal air ka sarkar tai Taki kini gi volunteer pada gede ba. Pia bu bagi ju ini ada step ne, ada step adu damit hine ne pia am ngi bu bujeli untuk nado ndre baje hadu khari baje ngi ap ki don sikenon ba ap te nado khari baje hadu saw baje ki don da ki wi kunhun te nado saw par hadu khandai ki don da ki wi te nado khandai pat hadu ndala step ki don da ki wi pat Te ya boro sising simet kidon nem ki ba persang ban le bian ban le palat ya ba pi penbet kinan. em ki don hi tamolong ba ngi ya ngi rang kalen jingi ru ngi ya le kat bala ban strict namar ka dei ka jingma yang ngi khamtam ni ki nong song sunang wan mangi ki bayang hang ni ru mlalaj mo ka don bai ka jingma de ta ka daw na kalen jingi ya le kat bala ka ban up stom hang ni Pap tis pa. Te pidon yu ban pha ka kunja message ya ki pai ba ki ba. Iwe pat senong ki ba. Bikin put ikne ka ba filang ki ba. kata hing na kalen jingi tengi kwa hi ba haman la kisnong gen sumthia ban bo iki khdop haman la kisnong ban pengor bha khamtam le menta bala aja apo selong ki ladon ki balayo yo ne jingpang te nga na kalen jinga nang ne na po ribhoi nga ai jingmut ya ka district hi bro koi bagin khanglat swa ya ki bana selong bakin wan sane namarada ka jing wan jengki ngimla ban tip te le se gide ki infected ro
te ki dubun na kinong sor ki batray sene ki don le se ki ba wan kai sene ni ki bon dan kam na ki bon sim dawai ki hab banda check hab banda strict ba namar wat mangiru ki ba sim dawai na sulong mentangim sunut su ki slip dawai ki ba ngi sim dawai na sulong mentangin ali ai farmasi bentungan ra bai nang te na po hati balik check up la jan jar mentana mar bala aja kum tu sulong reng la ting ya ngiru ban like